Kubor nakaslem jong udong san hima. Kubli pi bero ka keteng jong ari wan bet bhajum piang but sai sin pat wan biang khmat jong pi ba ngapan biang sai sin gijing kershan pi yakini ka jingwai nak film Dhaka skip but haju paru ngadai try ni choreographer jong ka Once Dance Evolution kau ini dance school ke ba mengahi ngelaseng ke badan ni pemulai pemuri te hang ni mentangi don ringkat bat kini laingot ki side dancer jong ki badiru no ka academy jong ki digi instructor bat ki badiru ki side dancer po ka film jingem bat kumjuru po ka kini ka Dhaka skip bat kin sanan skiwi ki film khasi ki ban sanang mi ha ba kini gila ban perform gila ban shot kublai pi baro ka khatang jonga ka long I one holding do nonglan na dei we na kinong shot na ka academy ka bakatang ka One Dance Evolution nga sok men shibun e banglayo ban chimenta kum ka nong shot hakani ka jingrai wan hajan na ka film Dhaka escape ka ban supply hakani ka ski ublai ka ban wan ka khat sau tering u banai balai ha ka pon riu ba jijan min pi barok ka kateng chunga ka dei ide ma pi sha singplang ade na ka One Dance Evolution bar ngade ru inong shat ha kani ka jingrai wan hajan jong ka film Dhaka escape ka ban pelat ha ka sautrek mentau benai kublai pi barok kateng chunga Lawrence asen datang bar ngade na ka One Dance Evolution te ngasgo kemandu hagwi gilang ngasgo keman ngasgo sorong ilajong ba ngayo ban choreographer ini film khasi nado bang sedang ningkong film jingem haus nam arja ka khandai ban menta ter kini film khasi ba bun ki ban sami ki ba manga lang sudah ban choreograph te khamtam me akini ka film mar ba menta ngasu yethui pi ba ngadei ru choreographer jong kini ka Dhaka escape kabri ka way ni film kalalong international film hak ba kila da ban one shoot sha Bangladesh nama Bangladesh kala de ka foreign country but hak bang layo biang sai chen pat ban kai shat biang yi we na ki ting shop bala paunam hang ni ka ri khasi jungi I ba phira do trong but kumjuru ya we na ki model bla job teng ya ko we ka event ka bala long hapo South Africa I Nadia Mary Simle but kham tam e ka ba ngasngo sarong bang ya thui phi bang hak ni ka film hak ni ki jirwai ka ba manga choreograph ayo ban choreograph ya iwe na ki actress badina po Bangladesh bidi khasi te ngaso sorong ma ba ngayo ban choreograph iwe na ki international artist lani international celebrities I Mercy Solamar te ya ni ki jirwai ka bla ikateng wan hajan na film Dhaka escape ka ba an supply pa ba no shen ha ka snewblay kata mentau banai kata mutlas khat sau tarik mentau banai arjar arhuai apo marenting channel YouTube por Rio Baje Janmian. Kajing poi jonga ban sibenta kani kajing roi ka long dailing ban aka bangawan auditioning kong ha ka film jingem dingba ka tu kajing roi min sim ka comment kadai ka ba lingba kadi ka jing rai pa deling ba jong isa one bet hi balong isa naka evolution ka dance evolution jongi deling ba jong I banga sayo banya shimenta lang ha kani ka jing rai ka kawai bang ngayo ka biang ya kini ka lat bangan choreography ni film Dhaka escape kadai lingba ka ni ka film jingem ka ba lapan mi dengan ka chua simle production te ha den mengla depan shoot ya artli jirwai na po ka film jingem kawai ka belai keteng tuan bayet but kawai ka belai keteng mensim komen te nakaliang jong ki try jong ko film ki nakaliang jong ka production ka chua simle production sai sien pat kala jet biang nga ban choreograph biang hagni ban hikai shot biang hagni film Dhaka escape te hadin bladap ban sai ne ka contract ka ba thamai ba ni ka Dhaka escape te adi mingla sedang ban hikai ya kini ki sai dancer ringkat bat kini ki ting shop ki puran ki nonglam khmat hakani ka film Dhaka escape kablai don ringkat ru dai sejrang ar marak
ibadi we naki supporting actor hak to film te kasimpor yang i kumba artayo tam iai lai tayo shubu bai nomor ba kawai kalong ba i sejrang marak long im pajunglian ban shat ma long yang belong kum pirar atrong balade long la shat lupa pa film jingem te long la kham nang him mala te ndai kamang sham jingjar ma kade pa bang hikai ya sejrang armarang ba kadang di first time i bin shat te ka long ru ke ba ban pensuthu ban batayaki te ndai hak bai de begini ki side dancer te ngasuk shibun ya ma beli bakila dai lupa ki professional dancers. Hoi ngadang pulih ban kamdan ni era ta ka jingta namar ba ka por practice ka dan ka por ka ngabu la benta ban krak ka ban practice ba ka dan bela ka jang. Hoi kala ulang namar ba ngalayo bandan benta haki film banyak syar ki film kasi kembang akwa hi nadu nang red hinga terang ban long shat ma ngada kwa sha ban shat nadu nang red hinga sit shat long sit poi shat keleng hadin nadu bangai kundu i sowan bet la ngala kam improve you eljong kawai tu kumbangi tip mo ba kat no ngin syam yaki tingshop ki puran ki ban jammat nama ba kawai tu kalong ba kimdei ki tagi professional dancer te hendrai ya kata ka jingong jong ki pat ba long ki judge ki ba bit tam ya kata tinggi ngi tip ya kata ki judge ni nong bisar ki ba trim tam ban pet ban lada klem ga jing batai ngamong ke jing kentho ke jing batai lani ke jing ai men siam jong pi ki pat ba te limba nang tu tolong mengiru long nang ni skmat ladang ya on penikai long ngila suthu te hendai ya kata ban ong ke jing mat jong i puran ni Nadia te kam dari than ya kata ba ong bin mat dok data te hendai ke tu te ke tangka trailer ma te hendai da pla pet dalam pelat yang ni ka music video ha khat sau tarik jadi flapet full yang ni ka jurai berak bai te hantu bisa yui ya kata ka jing internet ka jing dur kata ka met ka jongi mo ka mangal omene bila dai lupai tai model bla job tank na South Africa te akur kom syat ka jongi ru telong banyak nujor bagi sai dancer te to ho inum pat la ira te ndai kat kum ka dur kmat ka jongi kene ka jing dur ka met ka jongi telong kala ya ha bagi ni ka jing syat ya kan ka jing rai ka bangi la shat mo te ino hikai yangi te hi isa jongi i one bed bah simpliang i bala hikai ya kan ka jing rai ka bangi la shat hapo so yong bad hapo joy lingba ka jing shibenta jongi ha kan ka jing rai bat kini ki puran kiting shop ki balong i Nadia's imle bat i pira.tong ngaso tenat nama baki long ki parya ma baki long sarong ni hakano kaliang hindre ki long kumju hi kumngi ngia kren lang ngia stenal lang kajing syaro kalong nga itenan kajing karu kom syat jongki omba kim walada kim de ki professional dancers rende nga itenat pa nama bakaya ha mo ka kat kum ki nong syat menta ki actor actress te kalaya ha be ki long kala kam itenan karu kom syat jongki te hagbai de bat i merci salamar pada ibri actress na po Bangladesh te buat ma iru idang ibiang hi karu kom syat te dang hapor bidang kendu ni gong nga ba bidang wan haka sngi kasian ke beningkong ban wan hapo dancer sejonga ban practice yang ni jing syat te ngai don kata kajing le ran ma te tup ngai tragedi na kajing long brio jong i te ndai ski pram tu long dengila ya dengila sedang ban practice hadin asngi le sngi tolong tu la sedang long perlok la song tonat ye te haka bede baka rukom syat jong i ru long i kam biang hi malmala te hadirin bangila sedang bangin sedang practice yang dijuruai ngap nakaliang jonga rung nakaliang jonga ban nakaliang ka production ni berkawai te ngimban se bangin hapan de penstat te hajing sha long ila hapan pen hikai bahaya ki tamalong ngimyo ala chun maba kawai long kadan bagadan ketu kijing ki
hari tu senam yang ni ka CA te hadian itu kawan saya ni ka ILP te da sakoi dung haban pendap kloin marba kawai kat kum ka jing yo visa na i jong i Mercy Solamar ibani ni po Bangladesh te nomor yo visa ka visa bi yo banwan shi po India ro yo tang kendat por te nak lang jong i sabak mde bi haban shoot bi tek tang ini ka jing chat ten re gidan sigi bi padaki benta jong ka film ke bai haban shoot hang ni po Shillong te tak da nak lang jong i ban si ban habannya le kham kloi Ngapoi ban syar hakane ka dhaka skip lengba jong isa wan ban ban ngalak dan bentaru haka we ka music video kata ka film jing em ka pakateng film ka kaman ngai kendo isa wan ban day ka pangalit audition haka film jing em Ayo ban syat hak film Dhaka Escape lengba ka jing terwa jing i sawan bat ban dan bentalang hakane ka film Dhaka Escape long kum hangaru ngalong ngadap da jing keman manyo dan benta ka film te baro hakani ka jingrai ki nong sha ngi dan kumba prangun sangut kan the sangut chinrang tong ba hakani ka por ngi dan tang laingun namba ki wei pat kimla banwan namba bak ka por ki kamlan te hakabedi bat hakapor bangi shooting yang ni jingrai te kadan ka jing e kalong ba benta pering bingdang ya shooting mong ila da ban one shoot nanti na po na juai na po sentuk siar te bang ila de ban shoot ngila de ban let biang ban shoot pada hapo soyong ketuka ksat lingwa te kawan no hapring jong to pada kawan no ki jong ni ka CA te ngi nak kaliang jongi nak kaliang ka production ni brokwe tingla ngila sedang bandu jikan man ba ka visa jong i Mercy ru kala jan kun ten re don bok pada ba ketu ki ru ka kam ka jam no kita hadin katuan ni tayo kata jing ki ka jam no te ngio la untuk hendak kalau bapli la len tingi ban pendap yang ni ka ban pendap ban shoot yang ni ka jirwai ringkat bat ka jing dalam yi Mercy Solamar ka baning kang e bang praktis ka dan hi ka jing e tan dai ka tarong am kanan din hi ra ngin ya ile be hadu bangin da job ma ka baning kang ta snau khalo hi bani ashar ki aktor si eta gerbang bat i pira dat rong namang ada fan jong i itu ya aktor na Bangladesh ngimpoi perkara ba inang ban keren kasih keren bangi dari dah ladian den nai keren ngislan sok tanat i ngislan sok jan so One hundred junga, what the chutna, ba iya nga, ba thok ba ong leka. te hadian mga page yang ni ki comments hapo Facebook pada po YouTube bapelat ini ka trailer te ngai gidan ki ba comments do ki ong ba balai ba tu wei na ki ting shop la ni tu aktor ha ban ki on do jong tunom mo jong to ka viewpoint te hoi ngaron na kaliang jong along ngala samar ki to ka comments long sotonat de ru artan ba kidan kum kita gijat comments ma te na kaliang jong along chupen cha yang ni ba kawai ki jing le ka jong akum to kalong ba bros kata long ila shoot man bangi shoot yang nu jing syat kini ki ting shop ki puran kinda yang ki yang be hamadan bai ringkat begini ki side dancer te teng dale kumju pada ka salon kum bai yang assembly po school mencuang dengan school ngak mau mengi yang assembly po school ting siang lain bitik kum tumju hi ten dai hadian bengi ladap ban survey la ni bengi ladap ban le jengok ya tu ka show ban shoot yang ni jirwai te ngaklik kata kawan ke jimut berkat apa hanga hamarushim hanga kum nahi kai ma te ngai biang te ru ngapoi kieu sha jong tunum ngapoi pet yo to view im to yo to ka jaka bro ko bai te ngai tanat kham tam ba ladang ngi shoot yang ni ngi penan kam lang ni ki drone te bang ila penher tu drone te don su aktor don jong don u siljarang marak ma te gidan siting nong shat bot ringkat bot piran to apa te ka penilang yo to ka view bro ko bai ki lum ki wa yo to ka kham tam yo to ka kshan te ka tu galong si benta kum nu ban kring yakin dikinong won jong akai perthai bat khamtam eru kumya ngi yapi kiri ba ki bang ngisa ang ni po gejela jongi ki bang impat jupoi tu ka te katu lingba ka jing shoot ka jing penwan katu ka jing penyang jong ayu tu aktor tu jong tunum mereka ka jing penhe jong tu drone
dengan try kala ban kring ya pi pat ba ban ban jengok ka yang ni ka jaka jungak ke pertai te haka aku galiang ru ngas ngau ban ai kublik kerpang ya ban iba ban ling ba iba ru director jong ni ka film haka ba nakaliang jongi ba idon kendiat ibenta jong tu jiruai bang iklam la ban pendam ban shoot cho te ni hab ban wanra no hangi po shilong te don kuwi ka ni po shilong bang shoot kendiat di pan te kadiling ba ka jing hadin milada ban shoot apa sentuk siar ba apa saling wa po soyong te hadin milada ban check yang tu video pro wai te ong badang duna hangin tai kendiat sun sa di pan jong tu jiruai te lada mdei ma i ba pek iba jungo yang ni jiruai hapor bi edit te nakaliang jongi ru teng idan ni preng jing duna preng bi te trekam tingin tep hiru hai ba gidang sa idai pat te deling ba jongi jing ba ban ling ba kom i director ba la batai yang i ba dan ni pat hindat ngi one shoot na po shilong te ilalong syai tai director ba tre shitom ba nam tak ni ka film ki jongi Ada ka jing sa kan mau jangan tu ka por banga lead shooting ka film dah ya ka music video Wan Hajan film dah ka escape te kumbala ong isa ma mene ba dan we kena nang ni mo taruh di mangai ba por ba shoot itu video por ba i ba pirama iwan khmat lompor kum thap ka nga kum dei na khmat ma te ngaru ngapang te khamut siu long lapang khmat tamba kham sula sira tu por om sha tamba nga yu bi haden dala kham jam te nga shat di ma te koi ka jingmut ka bonra apa ka jingmut berkat junga bang wanra ya gini ki nga sebut lang gini ki side dancer la ni ki nong shat senran ha gini ki jurwai kalong ba nomor rapor bang lalai ban survey ya gini ki artli ki jaka sentuk siar bar gini ka chaling ba te ngai ba kato ka jakan marka he te bakindan hitang gitu ki main artist te nga pet ngai kam num itanat mo kanong ka i thli ba kato ka jaka te ka solong yang abang nonra ikini ki prangut kini ki side dancer ning nong shat senran sangut kan thei but sangut senrang te but kawai ka ba sngau te pinyu iru hatu por ma ba ngirang shoot hatu por ba udan u i pirado trong begitu ki sangut ki senrang bagi shat side te bagi dan ki kan thei ba shong hatu kro ma hapo jong tu tunum ba i dan i sejrang tu jong tunum ma piang te hatu por bengi shoot hantu hapo kot hantu te kajingjang ba thamula hantu kalong ba hoi ke pening ba hapor ba shooting de don kajingya bakla mon nentai te kajingjang hantu ba pensa jikan mau yangi baru adu bengi hap banyer khie bat kumjur ngi so sunai kalong ba pini tu por bangi dang pini tu ga pini tu trailer te pini ba ya ipira nakmat bat kitu ki saungut kini gi no shat sandan ki senrang ki ya nadien te wei na preng juk tigi no shat senran bayang tori ba bayang nakaliang kadiang te gadi ka pat ba kawe akti u pira ma te jing bakla te kumba shong ini wan hon ni janjong akum bakla te yokum thap na khmat te hadu ba jaka mangin continue tu jing shat ru long ngim nang sho ba pli long kitu gi nong shat kim nang sho te long bala de na khmat te long la kum sat na khmat la pang ma pli ma te ngiru auto por long ka pensa kan mau ngi tu long yo shibenta ban kia te ngakerman ba dala ada pelat yang dijual te ngakerman ba nakaliang ka production te kan pelat ma behind the scene hapor ba shoot yang dijual tingin sa peni nama ki clip product ki bangi shoot ngi kam pat delete nakaliang join director pat delete dang don atrai te ngin sa peni to behind the scene pa ba shoot yang dijual ngin sa peni tingin sabu khnang itu benta kenamba event plan juti side dancer long bi insa kan mau perlu jangan bai dan dalang atau ka music video Wan Hajan keteng i Gary i Yolangki but i rehearsal
em ngam dadan da ta jing kita long ba kapor ki ila benta ma isa por practice la ka jong te kum ngaru ka shibun bu benta la ka jong por practice but por record la ka jong ngate nga kemen ba dan benta lang bat yu ma ba phira bat ba sil kum ba phira li ba di ting shop bala pau ba ma te nakaliang jonga kerpat ki ba bro mat ki parlok jonga ru ba pinya kersyal ba pinya pet ya kan ka music video ka tengwan hajan ka ban supply ha sautrik sa siseng agar par epi ki pat ba baro bar khamtam ki parlo changa bakin pet ya kan ka jingrai ka ban supply ka sautrik ba pinya like bi comment share ba subscribe tu Sa sisin na kaliang jongaru nga kerpat epi ki pat ba bat ki parlok jonga banginya kershalong da ka bangi pet ya kan ka video da ka bangi ya like ya subscribe lang bat ka banginya kershan chu kung bangi la je kershan lemi ki we ki jingrai bangin nang ya penslur chu engi kum ki nong shat ki puran ki tingsham bangin nang ya khamle bha chu la ka shong happy ya ka jing bishar ada pi itnat ya ka video pinang ya ro chu la da ka pal biang ro ka shong happy ka shong ka kti ka jing comment jong pi bangin nang khamle khamba chu na din kani 100 junga wata chana ba iya nga ta tho wat om le na te nakaliang jonga nga kabaning kong hi nga penpau nga ai kongo kadam ya ublit tai kanrat ublai kerpang yang akan ikasap mengandung kumtang noi kaisat but khamtam eru ya imei pa jonga bam kwa hedor blei balimba ke jingkersan ke jongki ba manga lala pun pai hadu ke ni kerdan but khamtam eru ya ka chuasim ni production ka ba nadu ka mangana sedang ya ka man choreograph ning kong ni ka film khasi ka film jingem te nang marsendap choreography gitu ya to ka ya to ki artlik jiruai to one by 8 but men sem recommend na film jingem ayo shibun bagi contract kum ka film rival taxi ka ahor but ki ba bun ki music video ki ba ladap production hagi ni singi hagi ni banai ladap ki ba nga ladap ban choreograph but te session pat nakalang jonga nga kerpat tak ba surit akmat jok pi ki pat ba session pat pin ai bang ke kersan yang ni ka music video wan hajan na ka film Dhaka Escape ka ba an supply pat ba ha ka khat sau tarik man tau banai ha ka por ndu ba jan miet hamaran thing YouTube channel te subha banya like share ba subscribe but ka jing comments ka jong pi kham tam ye kalong ke ka ba ban ai men sim shu yangi kum kinong kum nei kaisa dani kum kinong kum ki director dani ki ting shop ki puran dani ki nong chat ma ha to ga jiruai ba ya ke ba ma pp comments nakaleng jongi ngi pedang but ngi nang le shu la pidang don kinunu ki jingmut ki jingmut khat ki ba nakaleng jo pi ki ba ba ki riu e jiruai ba pin ai yangi te nakaleng jongi ling nang so comment shu ba ngin pedang ya kata ka jingai jingmut jo pi kublish bon